Khublei ïa phi baroh ki paralok nongsngap bad ki para bangeit ba ïeit, kiba sngap, kiba ïeit ïa ka ktien U Trai. Kane shi dkhot na ka ktien ka jong U Blei kaba long na ka kitab Exodus ka lynnong kaba 5 ka dkhot kaba 23 ka ong: Namar naduh ba nga la wan ban kren ha u Pharaoh ha ka kyrteng ka jong me, u la pynsniew ïa une u paidbah ban mem shym la pyllait noh satia ïa ki briew. Namar naduh ba nga la wan ban kren ha u Pharaoh ha ka kyrteng ka jong me, u la pynsniew ïa une u paidbah. Lok ba ïeit, ka dei kata ka plan kaba u Soitan u leh bad u trei ha ki briew. Haba ym pat shym la kren ïa ka ktien ka jong U Blei, u Soitan um pat shym la lah ban sngewtieng lane ban sngewphieng. Haba u Pharaoh jong ka ri Egypt um pat ïohsngew ïa ka ktien kaba U Blei u kren lyngba u Moses, u Pharaoh um pat khih, u dang ïohthiah langai bad um pat shym la pynban khia ïa ki briew kiba don ha ri Egypt. Um pat shym la pynphah ïa ki ban trei arshah ïa kaba ki trei. Hynrei ynda haba u Moses u leit ban kren ïa ka ktien jong ka jingpyllait ka jong U Blei ha u Pharaoh, u Pharaoh u la khih pitar bad u la ñion beiñ ïa ki briew jong U Blei ha ri Egypt da kaba phah trei ïa ki arshah. Kata ka jingpynlong mraw, ka jingring mraw, ka jingpynshitom ka jong u Pharaoh ka la long kaba jur haduh katta katta. Haduh kine ki sngi ruh ngi ïohi keiñ, haba ngim pat kren ïa ka ktien U Trai shaphang ka jingpyllait, ngim pat ïoh ïa ka ban sngap ïa ka ktien U Trai, lane ngim pat ïoh ban pdiang ïa ka, lane ngim pat ïohsngew ïa ka, bun bah ki briew ki don ha ka jingïohthiah. La ki la dei ban long mraw, la ba u Soitan u la pynlong mraw ïa ki ruh, ki briew ki ïohthiah bad kim lei lei. Ki sngewthuh ba ki don ha ka jinglong mraw, hynrei kim lah ban lait na kata ka jinglong mraw. Bad kata ka jingban khia u Soitan ïa ki ruh ka long kaba jur, tang ba kam pat da dei eh kaba jur haduh katta katta. Hynrei mar ïa ïohsngew ïa ka ktien U Trai, mar ïa sdang ban pdiang ïa ka ktien U Trai, la ka dei na liang ki briew U Blei ïa ka ban leit ban kren ïa ka ktien U Blei shaphang ka jingpyllait lut. Ban kren ïa ka jingpyllait, hangne U Blei u phah ïa u Moses ban wanrah ïa ka jingpyllait. Bad ba sdang ban ïoh kren ïa ka ktien jong ka jingpyllait noh na u Soitan, u Soitan u sdang ban khih. Soitan u sdang ban pynban khia. Soitan u sdang ban pynkhuslai ïa kito ki briew. Shibun ki briew ki ïakynduh ïa kaba kum kane ka jingïakynduh. Dang mynne janmiet ruh ngi dang ïaleit ïa kawei ka longïing.